ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net Foodish. Ordar mapi minwan ramangi hakerdob ying jongpi. Hadian bolat Kajala UCH Vijay Shankar ulai jumenjor liki Hindut liki bill ke Executive Committee juga Khasi Hills Autonomous District Council hapa ke Jingalam Chief Executive Member uba penyat sing CM kelawan banai kuble ya u. Haga ni kajing banai kuble ya ulat Kajala ladan langru Deputy Chief Executive Member uba pencingan NCM ke Executive bakintop uba tebor patau bagi Kongres Meri Kharpuri. Haba keran bagi lat patai kubor hadim melawan menyekendo yolat Kajala uba penyat sing CM ula penpau bakum kekenhon kila ai kuble ya u namar bola sengap ke jingpen sengau halo ki bel badan kam. Shushu ba penyat ula tho ba menta tadanda ka ak hadim bolat Kajala ula deban minjur ki dor pasnau menta kliok bor namar ke jinga trelang ki seng samla ba ki seng entai bla itho dakaan. Iwan mentasni ban ya kendo ya Honorable Governor CH Vijay Shankar hakabaide bat ini ki bills ki bana kalyang ka council hi brokaway da ka yeng hi brokaway nila dep ban menjur bat dangshen ru kumba pilatip ba kumba nyo tuli ki bills ki blapoi hangni po Raj Bhavan dia ka ba nakalyang jong Honorable Governor la dep ban ai ya ka jing penskam lene ka asen habide kini kibil kumbah nruteli te hakabide bakani kibil nruteli ki bang la yo eka jing menjur na ulat Kajala na kalyang jungi ni sudai banwan ban ai kuble kum ka council ya ulat Kajala Honorable Governor CH Vijay Shankar bela sengap ya ke jing pensno ka jungi bat ke jing batai ka jungi hakabaide bak kajing .com banjo ya ka asan dan ya kajing menjur ya kini kibil ki .com ha te kuman syupen kenmal kawai na kini kibil kadeka ilaka administration second amendment bill arja arkulai but ya kini ka bill ka principal act jong kani kadeka ilaka administration act khat khandai spa khandai kuwai but ni snudai banwan ra jing penkelal ni amendment hakani ka act but kani ka jingpin kala ka bangi khot kerteng ka Khasi Hills Autonomous District ilaka administration second amendment bill arja pulai la yo e ka jing menjur kai ka jing mentoi ya kani ka bill ban yo e ka jing menjur ban kai ka jing mentoi ki pai ba ka jing mentoi hi ka long ha ka jing sinshar khadar shnong ka bangi don hoi ku mangi tip hapo rikasi ngidon ka sinshar CM leni sinshar ilaka leni sinshar hima ka bangitip kabadan kumbasan ku southern te ngidon ki CM ship ngidon ki lingdo ship ngidon ki wahadadar bat ngidon ki sadar ship te na kini kisan ku southern ngidon sa kumba palat lai hajar tam teli ki shnong hapo jong kini ki ilaka te ngisotu bakadan ka jing deko trekam hakabide ban pentrekam ban penklanyi ki bor sing shnong hakari ga jungi te habide bakata la sodai yangi ban wanra ya ka jing ithu lene ban penrung ya ka jing trekam jong ki seng samla ba seng long keme hapo jong kani kambil bat mentang ila yo ka jing menjur kala long ka an bat kani ka an kan ithu no lene kan recognize no ya ka jing trekam jong ki seng samla hapo ki shnong bat kiseng long kemi lani kiseng ketai hapo kishnong dorbar shnong ban pentulun ya babun teli kikam shnong ka baka kadon le se namenta ka ni phai ya ka jing shngan lani kata ka public safety security lani phai ya ka jing jelai jong drugs barung hapo ka shnong ki thau menta ka dorbar shnong kala kham yo bor namar bakla don saka jing kershan na kiseng samla kiseng long kemi da ka bai itu yaki da ka an te bat ru kumju ki don ru kan ka jing mentoi hakabite bat ka jing
rung shnong jong ki brio banabar hapo kinunu ki shnong hapo shnong hapo rikasi bala dade wat iki wat de ki khasiru ki badena ki wewe jaka ki bon rung shnong lane ki bombe ki khasiru lane ki ba shabar jelaru ki baki wan ban rung shnong ban sa wai lane ban trekam lane ban le kanunu ka kam hapo ki shnong ki hap ban register shwa hapo ka shnong te kani ka jing don ya kani ka way ka clause ne ka section ban hap ban register ye kinong shong shnong lada kinong dong lada kidai kinong shong wai le ne kidai kinong trekam business de kidai kinong khai ne kino kamut ki hap ban register kani ka jing register ka wanra ka jing tip ka information ka babiang hapo ka shnong ki bakum kinu ki jai briu ki rung hapo shnong teng don ki bombiang ki kot kisla don ki bombiang artatien ya ka jing wan jong kita ki briu let's say kani ka lat kan aibor ya ka shnong let's say banam yo ka lat ban let's say bakin rung kat bamon dan kin mi kat bamon ha ka shnong te wat ya kani ka jing snio bamon ka sngi ka bangi keren menta be de kani ka jing jelai jong drugs bala te mrau yiki para samla ki jungi ki babun le si ki bang ngop hau niu jingdi wat ya kani ka kamru ngaso balingba kani ka jing register yiki brio po shnong kan yarap nakabanta bante lakam wat kani ru tengi ni so dei le se ba kum kini ki jaj bil ki jaj an ki badan kambha ki bala banlong ka jing mentoi ya kari ka jungi ya ka jaj menriu jungi ni slow dei ban penpau jing ai kublai songo ya governor bala menjuri kenika bill ke jungi te ki dandu kenika wewi ki bill ya kaba nila yo eka jing menjur habai de kenika land rules kumba pitip menta hadien ba ka council ke jungi kala dep ban pas ya ka land bill house nem arhajar arpo but ya kenika land bill la yo ek jing menjur na ulat ke jela house nem arhajar arpuwe ila yo kenika land act arhajar arpuwe but kenika land act kala aibor shisha ki brio ke jungi ban penskem ya ke jinglong try ke jungki ya ke khndo ka siap ka baki ki don ki brio ki badon ya ka bri let's say shimet leni ka khndo shimet don ki badon ya ka khndo ri nong kenti ka bayo nong kenti don ki badon ya ka khndo ka bayo nakarira leni nakashnong don ki brio ki badon ya ke lengkha pentor ka ba leni ki cakarap badan ki badan ki nong rim yeng ki jongki menta ling ba kanika ak lan ak ahja kuwe la yo ya ka bor ban pen scam ya ka jinglong try ya ki bri jungi ka kum kanika ak but claim da let you ban register yi ndo jongki shapo sub register jongka district administration office ba kin happen register ka kum ka an jongka sokar india de hendrei menta ngi la yo la ka jongka an ka ban scam ya ke jinglong try ke khndo hapo ka district council dan ru ki bakali boong hatu kala long an kanika an kala dan bor ne ban let's say ban itu let's say dakini ki financial institution ni ki bank kini kitai ki bala ban ajing mentoi itu ki brio la ki bu benda ka juba kalong hoot menta hadin bangila yo le sai kini ka rules ka bala penbait nanti bah la yo jing menjur ni ka rules bala da penbait nanti bah ka la long shai bah ba what ki banks len ki nu ki financial institution ki budan hak o meghalaya ki hab ban itu ya kini ki documentation len ki kot kisla ki ba ka district council kan ai ya kini ki nong shoshnong ki budan ya ki khndo ki joki ban register ya ki khndo ki joki de kaniru de ka way ka bangi sru badan kambha balong ka jimen toy namar haba one register shangi ki one register da ka ba PCU tang khndiat ka fees registration fees hangi kumba pilai bansiu hapo sub registrar DC office let's say teng jaka hapo social log ibarit tang kumba shi hajar ni arja square feet la poi de kilak ban register henry hangi pat kam dei hadu kata ka de tang jisiu ibarit te kani kan plilap let's say ki nong snong ne ki kitu ki brio ki ba duna kayo kakot bri ki badan pat ya ka jaka lajong
bakin la ban scam ya ka jing long try ki jungki khndo ya ka bakin le sikin bu mortgage ne benda laki kwa shnaying ne kwa kanu ka ram khai le ne ka business loan ne kiwe de kini di kikat tu kat ni teli ki bang ya keren mentat habe de ba ka jing khndo jungi ban governor dia sahisian ni la pau ki jing ai play ya honorable governor ba lashim khia bat balas ngap ya ka jing terwa ka jungi ka jing pensro ka jungi ya ka ni ka jing sokhya ka jungi habe de ba kini ki bill ki badan kambha bat kidang don lu kiwe ki bill let's say ki ba linang pha na kaliang council ki ba kidon ki ba ngi hap ten bet kini kitai de ya kita ngin sa pentip bat kham hadir habe de ba kini ki khndo raj lani ki khndo hima ki badan hima ba pher kham tam ha bangi phai kini ka khndo hima ka badan hapo hem raj marwet bilang kata daladi ngila let bat ngilai i ke ka baja tu hoi de si kamdei ka jingja ka badang shen ya ka ba kibriu ki banabar ki yo ban thiet jaka hangke de dangi persyang ban tokit dangi persyang ban keli la daki snam la daki bun snam ban shwa ki la yo ini jaka bat don ruki kitu ki area le ni ki jaka hang tu ho khaput bat ka Assam bat Meghalaya ha thamrat marwet ka ba mi kop shu kum ka rikhasi namar ki la mi ki building ki bahe cintai ki bahe ki ba ngimpoi pakhat ba kandang de ke jung ndrei da ngila tokit ba ndrei put usam kadang de hi po Meghalaya hatam rai marwat de ya kan ni ka kam ngila yo ru dang shen ya ka jing ujor habide ba ka jing yo jaka ki beri pada bar habide kani de nakal yang ka jungi ngila ya shimkhya ba nakal yang ka executive committee banya penbait tu wat ba ka state government habidip kani namar ba pi ladangi kran chpang kalan transfer act kabate lakam yakibrio banabar ban thiet jaka ladangi shim yaki ongno ki non tribal kata kala khang teng ki don ki badan yaka jing itu kum ki schedule tribe hapo Meghalaya pat kam shim khang de kani kawan ra jing ini but de halor kata ni dangi pendek mentawak state government banwara no ka amendment hakani ka schedule tribe order 1950 kani ru ka ba dan kam ha banwara ka jingkatla ba kinu ki ba ki indigenous tribal ki badai ban dei hapo Meghalaya kin longshai namar ba kumbalong menta pinpei hapo pilang kata ki bun ba ki cek benrio kum ki naga let's see ki mizos ki wiki jek benrio ki ba na ki wei pat ki jela ki yo ban thiet jaka okey let's see yo ki donru so ki non tribal lani ki bar jela ru ki bon thiet jaka okey te ya kan ni nakal yang ka executive committee ngila shimkhya but ya kata ka jingya dei jungi ba ka sarkar jela nginang gudien henry ke ka kamram bangin le nakal yang jungi ka council namar ya kan ni ngila IT ya ka ilaka department but ya ka land department nakamta ban weng ya kan ni ka jingye but ban shim ya kanu karai lada don kam ban shim buat karai bating ru ban weng ya kum kini ka jingye bede ba jingye de thiet chaka hang the po border Meghalaya Assam hadian mengiyok ke komplain shisian ngilak khot yu CM jong hima melim namak UCM right marwet wahab apa ka hima melim lakhot but menta ke ka ba ngila le bangila IT ka ilaka department ba ka land department ba kila dep ban constitute kawe ka committee ka ba nyo ban shimkhya habedi kani ka jingye kani ka kam but ngiru ngisuthu ban banamdei ban jatang hapo pilang kata ringim kwa bakum kini jingja kinja shkwe ru kijaka tenamar takadaw nginile kat bala bante lakam ya kani ya ka ba ngin penstat ya kani komiti wat bangala dep keren shai wat dangi hab ban shim da kanu karai ka bating ru ngin hab ban shim ban weng ya kani kumi ne ki jing hadu menta nakal yang jungi ngin pat shim lah pediang ya kanu ka registration hakabide kini kibri banabar banwan scam ni do okay te namar takadaw ailat bakani ke komiti kan yo ban bishar benya bat ke ka bagi dei ban le ngin le ka badai
dan kata nginem pensubhan dan pensusi ini no ringin le ke bade ngi ladap bantho syadisi nakalan department ladap ban pentip ya kan ni bahadian mengila yo ka at kejungi ngidon la ka jong ka bot ban itu ka jakala jong ban scam ka jakala jong but ladingi kren kam menshua por bang impat don ya kalan at desika kam sting rimenta kala kam haka kam ya ka ba kinem yo like lan tap nomor ta kadang la ong mene ba ladang ye kren phang ka jingya yo khando ki brio shapo khaput kani kam dei ra ka kam ka badang shen kadi la kham slam te ring ni kwa ban ya dano ni kwa ban sang ye no nomor ta kadang ni le da kanika ngishim da kanika rai ban dan ni kani committee